ïadei bad ngi don hangne ka jaka, ka session kaba ar, haleluya. Ngi kyntiew lang ïa ka kyrteng jong U Trai, ngin wai lang, ngin thap jam kti ka jong ngi, ngin wai Praise is Rising. Woo! Thap jam kti bad ngin wai U Trai. Praise is rising, eyes are turning to you. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Hope is stirring. Hearts are yearning for you. For you. When we see you, we find strength to face the day. Yes, in your presence, in your presence, all our fears are washed away, washed away. Hosanna, Hosanna, you are the God who saves us, worthy of all our praises. Hosanna, Hosanna, come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Hear the sound, hear the sound of hearts returning to you. Oh, we turn to you, turn to you. In your kingdom, in your kingdom, broken lives are made whole. Oh, Jesus, when we see you, we find strength to face the day. In your presence, all our fears are washed away, washed away. Hosanna, Hosanna, you are the God who saves us, worthy of all our praise. Hosanna, Hosanna, come have your way among us. We welcome you here, Lord Jesus. Ki nongkhasi, to ïaroh kyntiew, to ïaroh kyntiew, ngi phai, ngi phai sha me. Oh, ngi phai sha me, ngi phai sha me. Ngi ïa kyrmen, ngi ïa kyrmen. Oh, ngi thrang ïa me, ngi thrang ïa me. Haba ngi peit sha me, A Trai, la pynshait bor. Jingthoh jong me, jingthoh jong me, ka weng noh ïa jingsheptieng. Baroh Hosanna, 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 long tang jong me ha ngi, ngi pdiang sngewbha ïa me Jisu. Sngap jingsawa, sngap jingsawa. Dohnud ki phai sha me, ki phai sha me, ki phai sha me. Hallelujah. Oh, ha ka hima, dohnud Ngi pdiang sngewbha ïa me Jisu ha kane ka jaka. Ngi pdiang sngewbha ko Trai, haleluya. Ki la lui ko Trai ïa ka jong ngi, haleluya. Ngin mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai, namar ka sngi A Blei. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. We just praise you, Jesus. Hallelujah. Oh, we welcome you, Holy Spirit. Hallelujah. We welcome you in our midst. Hallelujah. As we worship you, hallelujah. Come and move mightily, Jesus. Hallelujah. Oh, ngin mih ko Trai na ka jaka ko Trai. Ngin mih ko Trai na ka jaka ko Trai. Ngin pyndap ko Trai, iwei pa iwei ko Trai, Mynsiem me ba kordor, A Blei, hallelujah. Ngi ïoh thaw ko Trai, ïa ka presence ka jong me, A Blei, hallelujah. Pyndap ko Trai, iwei pa iwei. Thank you, Lord, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngin mane lang Trai. Ngi da ka ïing jong u Trai, hallelujah. Oh, ngin shu klet noh ïa lade, hallelujah. Ngin klet noh ïa ki kam ki jam ki jong ngi baroh, hallelujah. Ai ba ka jingpynjah ka jong ngi na ka por ngin aiti u Trai. Ngi da ka ïing jong u Trai. Thank you, Lord. Hallelujah. Oh, ngi shu sngewnguh palat ïa me ko Trai. Ngi shu sngewnguh palat ïa me ko Trai, hallelujah. Oh, ngi ainguh ko Trai, ngi long ko Trai, ngi long ko Trai. Ngi lah ban ïeng ko Trai, ngi la jaka ko Pa. Oh, ngi sngewnguh ïa me ko Trai, ka jingaiei ka jong me, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. All my words fall short. I've got nothing new. Ngi shu mane ïa u Trai da ka jingrwai. How could I express all my gratitude? I could sing these songs as I often do. Every song. But if I must end, and you never Mynsiem jong nga. Wat sngewlehraiñ kyntiew ki sur jingwan. Pha don u sing hapoh dohnud jong pha. Ïeng joit bad ïaroi u Trai. Haleluia. Mynsiem jong nga. Wat sngewlehraiñ kyntiew ki sur jingwan. Pha don u sing hapoh dohnud jong pha. Ïeng joit bad ïaroi u Trai. Bad nga rah la titi bad ïaroh ïa me khlem sangeh. Tynrang nga don ban wai haleluia, haleluia. Bad nga tip ngam don bun, ai ba dei biang ïa u seng. Hynrei tang dohnud ban wai haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia. Oh, ngi don ha ka ïing jong U Trai, haleluia. Oh, ngi don ha ka ïing jong U Trai, haleluia. Oh, wat sangeh ban wai, haleluia. Ngim pat dei ban sangeh ban wai, ban ïaroh ïa ka ktien jong U Trai. U Trai don hangne la jaka, haleluia. Don hangne ban khreh la ka jong ka dohnud, haleluia. Jesus, Jesus. Yes, Lord. Me hat u Trai ka. bad ïa nga. Hallelujah. You may be seated. Haleluia, phi lah ban shong. Now, before we hear the word of God, Bad mynta shuwa ba ngin ïohsngew ka ktien U Blei, I just want to read Luke chapter 8, Nga kwah ïa ka ban pule na u Lukas ka lynnong kaba 8, verses 1 to 3. Ka dkhot ba nyngkong haduh ba lai. Now it came to pass afterward that he went through every city and village, preaching and bringing the glad tidings of the kingdom of God, and the 12 were with him. Bad ka la jia shen shen hadien kata, bad u la leit jingleit lyngba ki nongbah bad ki nongrit, u da ïalap bad ba u da ïathuh khana ïa ka gospel ka hima U Blei. And certain women Bad ki don ki kynthei who had been healed of evil spirits and infirmities, ba la ïoh khiah na ki mynsiem bymman bad na ka jingkhrew. Mary called Magdalene, Ka Mary ïa kaba la khot ka nong Magdala, out of whom had come seven demons, na kaba la mih noh hynñiew ki ksuid. And Joanna, the wife of Chuza, Bad ka Joanna ka tnga u Khuza, Herod's steward, u rangbah u Herod, and Susanna, bad ka Susana, and many others, bad shibun kiwei kiwei, who provided for him kiba la ju sumar sukher ïa u from their substance. na ki jingdon jong ki. That's the role of the women in Jesus' ministry. Kata ka dei ka kamram jong ki kynthei ha ka jingshakri U Jisu. Now we're going to hear the role of women in the church. Mynta ngin ïohsngew ïa ka bynta jong ki kynthei ha ka balang. We don't minister to Jesus anymore. Ngim shakri shuh sha U Jisu. But we women minister to the home. Hynrei ngin leit ïa ka ban shakri sha ki badoh jingkyrmen. To the family. Sha ki longïing longsem. To the church. Sha ka balang. To the kingdom. Ha ki hima. And to the ends of the world. Bad sha kaba kut jong ka pyrthei. Let us today serve the Lord with the substance. Mynta ngin shakri ïa U Trai da kata ka jingdon bad jinglah jong ngi. Whatever substance God has given us, Kaei kata ka jingdon kaba U Blei u la ai ïa ngi, we will serve Him. Ngin shakri ïa u. Amen. Now I'm going to call Mrs. V. Kongkrom to minister the word of God among us. I'm so sorry, there's a special number. I'm so sorry, I forgot about the special number. I'm so sorry. Now I call upon the Grace Covenant Church. They have a special song. Mynta ngan khot ïa ka Grace Covenant Church. I'm so sorry. Kin ai ka jingrwai ba kyrpang jong ki. After the song is over, I would please call Mrs. B. Kongkrom to minister to us the word of God. Bad hadien ka jingrwai ngan sa khot ïa i Mrs. B. Kongkrom in ai ïa ka ktien jong u. Okay, while the sisters are coming, to save time, we would like to thank God, first of all, for giving us this opportunity to be here. We have chosen the song which is related to the theme called Women of Faith. And I hope that it'll be a blessing to each one of us. There were many more of us while we were practicing, but unfortunately they were not able to come today. Te ka jingrwai kaba ngi jied ha kane ka sngi ka kyrteng Women of Faith, ka mut ki kynthei jong ka jingngeit. Bad ka ïadei bad kane ka theme kaba jong kane ka por. Ha jingshisha ngi ïa bun shuh shuh por ba practice, tang ba mynta ka sngi kim shym ïoh ban wan. Te nga ngeit skhem ba kane ka jingrwai kan long ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh. Hallelujah. Yeah. Praise the name of Jesus. Ïaroh ïa ka kyrteng u Jisu. Hallelujah. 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 Behold, and pleasant it is Ha khmih ka long katno kaba itynnad. when the sisters come together. Amen. Haba ki kynthei ki ïa wan lang. To worship and to glorify the name of Jesus. Ïa kaban mane ban pyndonburom ïa ka kyrteng u Jisu. Hallelujah. Hallelujah. We felt the presence of the Lord since morning. Ngi la sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat ka jong u Trai. And we are still in the presence of the Lord now. Bad ngi dang don ruh ha ka jingdon ryngkat. How many of you have been blessed this morning? Katno ngut na pdeng jong phi la kyrkhu ïa phi? Give the Lord a very warm clap. Hallelujah. Ai ka jingkhublei bad ka jingthap kti sha u Trai. So this morning I would like to thank the pastors of the NEIFCC Bad ha kane ka step nga kwah ban ai khublei ïa ki pastor jong ka NEIFCC for having this vision ba ki don ïa kane ka jingïohi paw to give the women ban ai ïa ki kynthei this opportunity ïa kane ka lad to worship the Lord ïa kaban mane ïa u Trai and to share what the women have in their heart. Bad ban ïa bynta ïa kaei kaba ki kynthei. And we are so delighted this morning Bad ngi kmen eh ha kane ka as we are gathering in this auditorium, in this church, haba ngi don ha kane ka balang to praise and to glorify His holy name. Ban ïaroh ban pyndonburom ïa ka kyrteng kaba khraw. I would like to thank the Grace Covenant, a special number. Nga kwah ban ai khublei ruh ïa ka jingrwai ba kyrpang na ka Grace Covenant. The song that they sang just now. Ka jingrwai ba ki rwai mynta. We are women of faith. Ngi dei ki kynthei jong ka jingngeit. Indeed, we are women of faith. Amen. Shisha ngi long ki kynthei jong ka jingngeit. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Ïaroh ïa ka kyrteng u Jisu. So, I would like to greet each and every one of you in the mighty name of Lord and Savior Jesus Christ. Nga kwah ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng ba thiang tam u Jisu Khrist. And I'm honored to stand before you Ba nga da sngew burom eh ha ban ïeng ha khmat to share the word of God ban bynta ïa ka ktien u that has been assigned to me ba la bynta sha nga by the pastors of the NICC da ki pastor jong ka NEIFCC on the role of women in the church. Ka bynta jong ki kynthei ha ka balang. Hallelujah. Hallelujah. I know that all women, we have lots of responsibilities. Kum ki kynthei ngi don shisha shibun ki jingkitkhlieh. At home as a mother, Ko ha ïing kum ka kmie, as a wife, kum ka tnga, as a sisters and daughters, kum ki para kynmen kynthei bad ki khun kynthei. We have different role to play, right? Ngi don shibun ki bynta ban leh. And this morning we have heard Bad mynne mynstep ngi la ïohsngew how we can be the suitable women. Amen. Kumno ba ngi lah ban long kita ki kynthei ba dei biang. A suitable helper Kata ka nongïarap kaba dei biang ha ka ïing ka sem. Hallelujah. Hallelujah. I believe that everyone are blessed. Everyone has been blessed by the word of God that has been shared to you. Bad nga ngeit ba iwei pa iwei ngi la ïohmad ïa ka jingkyrkhu na ka ktien jong U Blei ba la bynta sha ngi. So we'll come straight to the word of God, to the topic that I want to share before you. Ngan wan beit sha ka ktien jong U Blei ba la buh ïa nga ba ngan kren hapdeng jong phi. The role of women in the church. Ka bynta jong ki kynthei ha ka balang. Despite of all responsibilities that we are having as a woman, Shibun ki jingkitkhlieh kiba ngi don nalor kita kum ki kynthei. But we would not content. Hynrei ngin ym long kiba sngewhun. But we have to know that we are called in the ministry or in the church. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba la khot ïa ngi sha ka jingshakri bad ha ka balang. Hallelujah. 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 As the theme of this get together, Kumba kane ka theme jong kane ka jingïalum lang, equally made in the image of God. Ba la pynlong lang ha ka dur ka jong U Blei. I believe that both men and women Nga ngeit ba baroh ki kynthei bad shynrang are made in God's image la thaw ïa ki ha ka dur U Blei and share equal value Ba ngi don ruh kata kaba long katjuh and share spiritual value. Ngi don ruh kata ka dor kaba long Hallelujah. katjuh ha ka mynsiem. Women are equals in men before God. Ki kynthei bad ki shynrang ki long mar ryngkat ha khmat U Blei. So turn with me from the epistles of Paul to the Galatians. To ngin ïa leit ban phai bad nga sha ka Gospel u Paul sha ki nong Galatia. Chapter 3, verses 27 and 28. Ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 27 bad 28. Here it says, Hangne ka ong, For as many as you were baptized into Christ Namar kat kiba na phi ïa kiba la pynbaptis ha U Khrist, have put on Christ. Phi la kup kein ïa U Khrist. And verse 28, Ka dkhot 28. There is neither Jew nor Greek. Ym don u Jiw lymne u Grik. There is neither slave nor free. Ym don u mraw lymne uba laitluid. There is neither male nor female. Ym lah don shynrang bad kynthei. For you are all one in Christ. Namar phi baroh phi ïalong uwei ha U Khrist. Amen. Amen. For you are all one in Christ. Namar phi baroh phi long kawei ha U Khrist. We are all one in Christ. Phi long baroh kawei ha U Khrist. Irrespective of sex. Da kaba ngin buh noh sharud ïa ka jinglong kynthei shynrang. Caste or creed. Ka jinglong kata ka jinglong halor lane ka Color, race and culture. Kita ka dur lane kata ka rong. But once we are born again, Hynrei haba la pynkha pat ïa ngi, baptized by the Holy Spirit, ba la pynbaptis da U Mynsiem Bakhuid, we are one in Christ. Ngi long uwei ha U Khrist. Hallelujah. Hallelujah. And we have lots of responsibility Ngi don shibun ki jingkitkhlieh in the kingdom of God. ha ka hima U Blei. Hallelujah. Hallelujah. And women can play a vital role Bad ki kynthei ki lah ban don ïa kata ka bynta kaba khraw in the ministry, ha ka jingshakri, in the church. ha ka balang. Of course, traditionally, Da kaba ngi peit ïa ka jinglong, many churches kibun ki balang which do not allow women to be in the front line. ba kim shah ïa ki kynthei ban ïeng ha ki jaka But we are so privileged. Hynrei ngi long kiba la ïoh ïa kata ka bor. Hallelujah. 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 We are so privileged Ngi long kiba la that our churches ba ka balang jong ngi encourage us ka pynshlur ïa ngi as women to come forward kum ki kynthei ba ngin wan shakhmat to do in the ministry, ban leh ïa ka ministry, to serve the Lord, ban shakri ïa U Trai, to do in different ministries, ban leh ïa ki jingshakri bapher, and have the spiritual gift, ban don ruh ïa kita ki jingai ba kynja spreading the gospel. Ban pynsaphriang ïa ka gospel. Hallelujah. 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 God is calling each one of you this morning. U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka step. Hallelujah. Hallelujah. To do something in the kingdom of God. Ban leh ei ei ha ka hima U Blei. We should not content only what we had received. Ngin ym dei ban sngewhun tang kaei kaba ngi la ïoh pdiang. Only we have received the salvation. Ba ngi la ïoh pdiang ïa ka jingpynim. But we have the responsibility Hynrei ngi don ruh ïa kata ka jingkitkhlieh. to do in the ministry, Ïa ka ban ïarap ha ka jingshakri. to spread the good news of the Lord. Ban pynsaphriang ïa ka khubor. Wherever we are, hangno hangno ba ngi don, wherever we go, hangno hangno ba ngi leit, we have that burden in our heart ngi don ïa kata ka jingsngewkhia ha ka dohnud that we have to do something for His glory. Ba ngi hap ban leh ei ei namar ka burom jong U. Hallelujah. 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 So this afternoon I would like to share Ha kane ka nohphai sngi nga kwah ïa ka ban bynta on the five different roles of women in the church. ïa ki san tylli ki bynta jong ki kynthei ha ka balang. So the first and the foremost thing that we should know as a women Kaba nyngkong bad kaba kongsan tam ba ngi dei ban tip kum ki kynthei, that we are called to be the prayer warrior. Ba la khot ïa ngi ba ngin long kita ki nongduwai. Hallelujah. Hallelujah. Before we start the ministry, Hashwa ba ngin sdang ïa ka jingshakri, we should know that God is calling each one of us to be in the prayer ministry. Ba ngi dei ban sngewthuh ba U Blei u khot ïa ngi ban don ha ka jingshakri. When I talk about the prayer, Haba nga kren shaphang ka jingduwai, I don't mean that we'll pray only for blessing for our lives, Ngam mut ban ong ba ngin duwai tang namar ka jingkyrkhu ïa ka jingim, blessing for our family members, ïa ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem jong ngi, blessing for our needs. Ka jingkyrkhu ha ka jingdonkam jong ngi. But when we talk about the prayer, Haba ngi kren shaphang ka jingduwai, we have to go deep. Ngi hap ban ngam jylliew. Because through prayer we can go round the world Namar lyngba ka jingduwai ngi lah ban leit sha ka pyrthei baroh. to pray and intercede, Ïa ka ban duwai bad ban ïasaid. to kneel down before the Lord, Ïa ka ban dem khohsiew ha khmat jong U Trai. and we can pray Bad ban duwai. for the salvations of many souls. Na bynta ka jingpynim jong ki mynsiem ba bun. We'll pray for the church leaders. Ngi duwai na bynta ki nongïalam ha ki balang. We pray for the persecution Ngi duwai what we see now. ïa ka jingshah pynshitom beiñ kaei kaba ngi ïohi mynta. So God is looking each and every woman Kumta U Blei u peit ha uwei pa uwei kynthei who should have this burden ba ngin don ïa kata ka to kneel down before God ban dem khohsiew ha khmat and U Blei pray and intercede. ïa ka ban duwai bad ban ïasaid. Hallelujah. Hallelujah. We cannot go to the high level of our ministry Ngim lah ban leit ha kata ka jingshakri jong ngi kaba shah jrong without kneel down before God. khlem da leit shuwa ha ka jingduwai ha khmat U Blei. The church cannot grow spiritually Ka balang kan ym lah ban san ha ka jinglong or increase in number lane ban bun ha ka jingdon jong ki briew if we don't have the time to pray and intercede. Lada ngim don por ban duwai bad ban ïasaid. So prayer is, and intercession is the groundwork for the ministry. Kumta ka jingduwai bad ka jingïasaid ka dei ka bynta kaba kongsan tam ha ka jingshakri. I would like to give you one example. Nga kwah ban ai sha phi ïa kawei ka nuksa. You know, when the aeroplane take off and fly to a very high altitude, Shuwa ba kane ka aeroplane, kine ki liengsuiñ kin leit ban kiew sha ki bynta kiba shajrong, or to reach the destination, lane ban leit ban poi sha ka jaka ba ki dei ban leit, it is not only the work of the pilot and the co-pilot and the flight engineers. Kam dei tang ka kam uto u nongñiah ïa kato ka liengsuiñ bad kiba ïatrei ryngkat bad u lane kita ki engineer. But you should know, Hynrei phi dei ban tip, there are the crew ground, ki don kita kiba trei ha madan, the ground workers kiba trei hangne hapoh madan, who check the flight before take off, right? Ki ban peit ïa kane ka liengsuiñ ha shuwa ba kan her. And there are people also in the air traffic control room. Ki don ruh kita ki briew kiba peit ha kata ka kamra. In the computers. Ryngkat bad kine ki They are the one to control the pilot and the co-pilot. Ki dei ma ki kiba pynïaid ïa ki pilot bad ki nong. Hallelujah. They are the one to guide them which runway do they have to use. Ki dei ma ki kiba ïalam hangno ki dei ban ïaid. And to what altitude that they should fly. Ha ka jingjrong lane kaba katno ba ki lah ban her. And when to land to reach the destination. Bad lano ba ki dei ka por ïa ki ba kin hiar ban poi ha kata ka jaka. But spiritually, ha ka jinglong ba kynja, prayer and intercession is the groundwork. Kata ka jingduwai bad ka jingïasaid ka dei kata. You cannot go high Phin ym lah ban leit shajrong without kneeling down before God. khlem da dem khohsiew shuwa. Hallelujah. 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 That is very, very true. Kata ka long kaba da shisha. So God is seeking for women in these days. Kumta U Blei u wad ïa ki kynthei ha kine ki sngi kiba mynta. Who would pray earnestly before God. Ki ban da duwai hok shisha ha khmat jong U Blei. And pray consistently. Ban da duwai khlem da buh buh. That we would see the miracles of God. Ban ïohi ïa ki kam ba ki jong U Blei. Signs and wonders will take place through your prayer. Ki dak khyllah kin jia lyngba ki jingduwai jong phi. Revival will come when you pray to the Lord. Ki revival ka lah ban wan haba phin duwai sha U Trai. Miracles will happen Ki kam ba kin jia when you pray before God. haba phin duwai ha khmat jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. I would like to turn to the book of to the book of Samuel. I would like to cite an example of Hannah. She is a praying woman. Ngin ïa leit ban peit na ka kitab ka jong Samuel. First Samuel chapter 1 verse 10. Ka iwei Samuel ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 10. And the Bible tells us, Ka Bible ka ong, she was in bitterness of soul ba ka don ha kata ka jingkthang ka mynsiem, and prayed to the Lord. Bad ka da duwai ha U Trai. And wept in anguish. Ka da ïam eh. This is the prayer of Hannah. Kane ka dei ka jingduwai jong ka Hannah. Hallelujah. Hallelujah. She wept bitterly before the Lord. Ka da ïam kthang eh ha khmat U Trai. And the Bible tells us Bad ka Baibl ka ïathuh in First Samuel chapter 1 verse 6. Iwei Samuel ka lynnong kaba nyngkong, What makes Hannah to pray earnestly before God? Kaei kaba pynlong ïa ka Hannah ba kan da duwai da ka mynsiem? Bible tells us Baibl ka ong, her rival also provoked her severely. Ba kata ka nongïaleh pyrshah jong ka, ka pynskuin ïa ka. To make her miserable because the Lord has closed her womb. Kaba pynkhuslai ïa ka namar ba U Trai u la pynlyngkhi ïa ka. The Lord had closed her womb. Ba U Trai u la pynlyngkhi ïa ka. It's so sad when we study about the life of Hannah. Ka long kaba sngewsih haba ngi pule shaphang ka jingim jong ka Hannah. She has been despised from her rival. La shah ïehnoh beiñ ïa ka, ba la kren pyrshah ïa ka da kane ka nongïaleh pyrshah. And we know that she was a barren woman. Bad ngi tip ba ka long ka briew kaba lyngkhi. And Bible tells that God had closed her womb. Bad ka Baibl ka ïathuh ba U Blei u la khang noh ïa ka kpoh jong ka. And the Bible tells us, Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, Hannah, she does not give up easily. Ba ka Hannah kam shym la ïehnoh kumto kumto. When facing challenges in her life, Haba ka ïashem ïa ka jingïaleh pyrshah ha ka jingim jong ka. But she continued to pray. Hynrei ka la ïai bteng ïa ka ban duwai. And make her request before God, waiting for the time to come. Ka la pynlong ïa ka jingkyrpad ha khmat jong U Blei. Keep trusting God even in the time of impossible. Shaniah ha U Blei wat ha ka por ba phi sngew kam. Hallelujah. Hallelujah. And there's no impossible with God. Kam don ka bym lah bad U Blei. If you believe, Lada phi ngeit. If you pray. Lada phi duwai. Hallelujah. Hallelujah. Circumstances may change. Kiei kiei ki lah ban kylla. But God never fails. Hynrei U Blei jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. He is our faithful God. U long U Blei ba ïai. He is a true and living God. U dei U Blei ba shisha bad ba im. And we are proud to serve the living God. Bad ngi sngew sarong ban man ïa U Blei. Who hears our prayer every time. Uba ïohsngew ïa ka jingduwai jong ngi man ka por. Amen. Amen. Hallelujah. That's why Paul wrote to the First Thessalonians. U Apostol Paul u thoh ha ka Chapter 5, verse 17. 5 ka lynnong ka dkhot kaba Pray without ceasing. Ban duwai khlem da pud. That means we have to pray continually. Kata ka mut ba ngi hap ban bteng ban duwai. Do not stop till you get the answer. Wat sangeh haduh ba phin da ïoh ïa ka jubab. He is our answering God. U dei U Blei uba jubab. Hallelujah. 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 Pray continually. Ïai bteng ban duwai. The Bible tells us in James chapter 5, verse 16. Ka ktien jong U Blei ka ong na u Jakob 5 ka lynnong dkhot ba 16. The effective fervent prayer of the righteous. Ka jingduwai. Yes. Ka jingkyrpad minot u bahok. Avails much. Ka lah shibun. And Bible tells us, Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Elijah prayed that it would not rain. Ba u Elijah u duwai ba un ym hap slap. And 3.5 years, 3 snem shiteng, it did not rain on the land. Ka khlem hap slap ha kata ka ri. But after that, he prayed to God. Bad hadien kata u duwai sha U Blei. And God answered his prayer. Ba U Blei u jubab ïa ka jingduwai. And the heaven gave rain, and the earth produces its fruits. Ba ka bneng ka pynhap ïa u slap, bad ka khyndew ka pynmih ïa ki soh. I would like to encourage you women in this meeting. Bad nga kwah ban pynshlur ïa phi ki kynthei kiba don. That prayer can change the situation of your life. Ba ka jingduwai ka lah ban pynkylla ïa kaei kaei kiba jia ha ka jingim. Hallelujah. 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 And the Bible tells us in Jeremiah 29, verses 12 to 13. Jeremiah 29, ka dkhot ba 12 bad 13. God said, U Blei u ong, "Then you will call upon me and go and pray to me, and I will listen to you." Ba phin khot kyrpad ïa nga, ban leit ban duwai ïa nga, nga ruh ngan shahshkor ïa phi. Then you will seek me and find me. Ba phin wad ïa nga bad phin shem ïa nga. When you seek for me with all of your heart. Haba phin wah ïa nga da ka dohnud baroh. Hallelujah. Hallelujah. We need to seek the face of the Lord with all of our heart. Ngi donkam ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei da ka dohnud jong ngi baroh. Hallelujah. No matter how the situation is hard. Ka kam pher katno ka eh kata ka jingïashem jong ngi. But seek the face of the Lord. Hynrei wad ïa ka khmat ka jong U Trai. As Hannah prayed before God. Kumba ka Hannah ka duwai ha khmat jong U Blei. And the Bible tells us, Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. When Hannah prayed consistently, Haba kane ka Hannah ka ïai bteng ban duwai. The Lord answered her prayer. Ba U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong ka. And in the due time, the Bible tells us, Bad ha ka por ba dei biang ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Hannah conceived and bore a son. Ba ka Hannah ka la pun ïa u khun, bad ka la kha ïa u khun. And called his name Samuel, Ka la khot kyrteng ïa u Samuel. Saying, "Because I have asked for him from the Lord." Ka ong namar ba nga la pan ïa u na U Trai. Hallelujah. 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 There's nothing impossible with God. Kam don ei ei ka bym lah bad U Blei. Even though all around you, you see the barrenness. Wat la ha sawdong jong phi, phi i ïa kata ka jinglyngkhi. All the doors have been closed. Phi i ki jingkhang baroh ba la khang. But when you pray to God faithfully, Hynrei lada phi ïaineh ban duwai ha U Blei, the doors will open for you. Ki jingkhang yn plie na ka bynta jong phi. New doors will open for you. Ki jingkhang ba thymmai yn plie na ka bynta jong phi. Hallelujah. There's nothing too hard with God. Kam don kaei kaei kaba eh bad U Blei. We seek Him with all of our heart. Lada ngin wad ïa u da ka dohnud jong ngi baroh. Hallelujah. Hallelujah. And we also see the situation in this day, in the current situation, all around, especially all around India and abroad. Bad ngi i ruh ïa ki jingjia kiba jia ha kine ki sngi kiba mynta ha India bad shabar jong ka ri. How persecution is happening today. Kumno ba ka jingpynshitom beiñ ka jia. The pastors were arrested for false allegation. Ba ïa ki pastor la shu kem bad la shu kynnoh bym. Churches have been demolished. Ïa ki balang la pynjot pynpra. Hallelujah. Hallelujah. And many happening in India. Bad shibun kiba jia ha India bad shabar. Some pastor, they have been assaulted brutally. Don ki pastor kiba la For believing in God and preaching the gospel. Ba ki ngeit ïa U Blei bad ba ki ïalap ïa ka gospel. It's a high time for you, my friends. Ka dei ka por kaba la dei biang eh na ka bynta jong phi ki We should not see only in the news with our naked eyes. Ngim dei ban shu peit tang ha ki khubor da ki khmat jong ngi. But God is calling each one of us. Hynrei U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei. To pray and intercede for our country. Ïa ka ban duwai bad ban ïasaid na ka bynta ka ri. Hallelujah. Hallelujah. To pray and intercede for India. Ban duwai bad ban ïasaid na ka bynta ka India. And we believe that India is for Christ. Bad ngi tip ba ka India ka dei na bynta God is calling each one of us. U Blei u khot ïa ngi baroh. To pray for India to turn to Christ. Ba ngin duwai na bynta ka India ba kan phai sha U Khrist. Hallelujah. To pray for Nigeria. Ban duwai na bynta ka Nigeria. The most persecuted country in today's. Ka dei ka ri kaba shah pynshitom kham bun mynta ki por. Pray that the Lord will turn the situation upside down. Ngin duwai ba U Blei un pynkylla ïa kita ki jingjia. Many, many men and women of God will come forward. Bun ki kynthei bad ki shynrang kin wan shakhmat. To believe in the Lord Jesus Christ. Ïa ka ban ngeit ha U Jisu Khrist. And to confess Jesus as the Lord. Ba kin phla ïa U Jisu Khrist ba u dei U Trai. We believe that Revelation 7:9. Ngi tip ba ka kitab Jingpynpaw 7 ka lynnong dkhot ba 9. That every tribe and every nation Ba baroh ki jaitbynriew bad ki ri shall bow down before the Lord one day. Kin wan ban dem ha khmat ka jong U Trai. And they will say salvation is only in the name of Jesus. Bad kin ong ba ka jingpynim ka dei tang ha ka kyrteng U Jisu. India is for Christ. Ba ka India ka dei na bynta U Khrist. Nigeria is for Christ. Ka Nigeria ka dei na bynta U Khrist. The world is for Christ. Ka pyrthei baroh ka dei na bynta U Khrist. Hallelujah. Hallelujah. But we need, but the Lord is calling each one of us. Kata ka dei ka jingdonkam ba U Blei u khot ïa ngi iwei. That we should kneel down before God. Ba ngin dem khohsiew. We have seen in the book of Esther. Ngi i ruh ha ka kitab jong ka Esther. So the Bible tells us Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. We have seen in the book of Esther chapter 4, if you read that chapter. Ka kitab jong ka Esther, ka lynnong kaba saw lada ngin pule ïa kato. We have seen the conspiracy of Haman. Ngi i ïa kata ka jingïasohbeit u Haman. He is the top official in the Persian Empire. U dei uba don ha khlieh duh during King Ahasuerus. Ha ka por jong u Syiem Ahasuerus. But his plan, hynrei ki jingthmu, this evil plan, kita ki jingthmu basniew, he plot how to kill the Jewish man or the Jewish people ba u thmu ban pynïap from that land. Ïa ki nong Jiw ha kata ka ri. His plot is to hang Mordecai, who is serving in the king's palace. He was a Jew and serving in the king's palace. Ka jingthmu jong u ka long ban pynïap ïa u Mordekai uba trei ha ka ïing syiem ka jong u syiem. Thank God because of Esther. Khublei, ainguh ïa U Blei namar ka Esther. Esther was elevated in the throne because of the purpose of God. Ïa ka Esther la rah ha kata ka khet da ka jingthmu ka jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Maybe some of you, you are in the high position in your professional work. Phi don ha ka kam kaba long ha ka kyrdan ba hajrong. But remember that God has given you that high position. Kynmaw ba U Blei u la ai ïa phi ïa kata ka kyrdan. That you should do something for His glory. Ba phin leh ei ei namar ka burom jong u. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Don't compromise with the world. Wat ïakhleh lang bad ka pyrthei. Hallelujah. So Esther, the Bible tells us, Ka Esther, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. She prayed and fast. Ka la duwai bad shah jingit. Along with her maid. Ryngkat bad ki para kynthei. Before she met King Ahasuerus. Hashwa ba kan ïakynduh ïa u Syiem Ahasuerus. Of course, it was not a good time for her to meet the king. Kata kam dei ka por kaba dei biang na ka bynta jong ka. But through prayer and fasting, Hynrei lyngba ka jingduwai, God changed the heart of King Ahasuerus. U Blei u la pynkylla ïa ka dohnud u Syiem Ahasuerus. Hallelujah. He changed the heart of King Ahasuerus. U la pynkylla ïa ka dohnud u Syiem Ahasuerus. And the Queen Esther could meet the king. Ba kane ka Mahadei Esther ka lah ban ïakynduh ïa u Syiem. She went and intercede for her own people. Ka la leit ïa ka ban ïasaid na ka bynta ki briew jong ka. Because through her prayer and fasting that she has taken, Na lyngba ka jingduwai bad ka jingshah jingit kaba ka la pyndep. That encouraged her to go forward Kaba la pynshlur ïa ka and risk her life for her own people. Bad ban aiti noh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ki briew la jong. The Bible tells us Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. God changed the situation upside down. Kumta U Blei u la pynkylla ïa kata ka jingjia ka kongpong. Hallelujah. God changed the situation upside down. U Blei u la pynkylla ïa kata ka jingjia. The conspiracy of Haman is to hang Mordecai. Kata ka jingïasohbeit jong u Haman ka long ban. But when Esther, through her prayer and fasting, she went and meet the king. Hynrei haba ka Esther lyngba ka jingduwai bad jingshah jingit ka leit ban ïakynduh ïa u Syiem. The Bible tells us Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. The King Ahasuerus find favor in the life of Esther. Ba u Syiem Ahasuerus u la shem sngewbha ha ka jingim jong ka Esther. Whatever she decided to speak. Kaei kaei kaba ka la mut ban kren. And the king opened his ears. Ba u Syiem u la plie ki shkor jong u. And the Bible tells, I will not prolong this. The Bible says us. Ngan ym pynjrong, ka Baibl ka ïathuh. The Bible tells us. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. And the situation changed completely. Ba kata ka jingjia ka la pynkylla. Haman was executed because he had the evil plan against the Jews. Ba u Haman namar u don ïa kata ka buit kaba long pyrshah ïa ki Jiw, la pynïap ïa u. And the Bible tells us, Bad ka Baibl ka ong, because of Esther, namar jong ka Esther, the Jewish people in the Persian Empire ba ïa kine ki Jiw kiba don ha kata ka por jong ki Persian could live freely. Ki lah ban im laitluid. Hallelujah. Hallelujah. This is the power of prayer. Kane ka dei ka bor jong ka jingduwai. Hallelujah. Hallelujah. One more example from the book of Jonah. Ki don shibun ki Chapter 3, verse 5. Na ka kitab jong u Jonah lynnong kaba lai. The Bible tells us because of the wickedness of the people in Nineveh, Ka Baibl ka ïathuh ba namar kata ka jinglong ba bymman. God sent Jonah to warn the people. U Blei u la phah ïa u Jonah ba un leit ban maham ïa ki briew. For 40 days, the destruction will happen in the city of Nineveh. Ba kata ka jingpynjot kan jia ha kane Nineveh. But when the people of Nineveh heard the warning from God, Haba kine ki briew hapoh Nineveh ki la ïohsngew ïa kata kaei kaba la ïa ka hukum da U Blei. They asked all the people in Nineveh Ki la ong ïa ki briew baroh hapoh Nineveh to pray and fast before God, ïa ka ban duwai bad to repent from their sins ban kylla bamut and ask sorry from God. Bad ban pan map ha khmat U Blei. And the Bible tells us, Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, right from the greatest to the least, naduh uta uba khraw haduh uba rit, from the kings to the citizen of Nineveh, naduh uta u syiem bad ki nongshong shnong, they repented before God. Ki la kylla bamut ha khmat U Blei. And God changed what he had been warning, given warn through the prophet Jonah. Ba ïa kaei kaba U Blei u la maham lyngba u nongïathuh lypa. And God spared Nineveh. Bad U Blei u la ri ïa kane ka ri Nineveh. Because the people in Nineveh, they repented before God. Namar ba kine ki briew ki la kylla bamut ha khmat U Blei. And they prayed and fasted before God. Ba ki la duwai bad shah jingit ha khmat U Blei. And God spared the city of Nineveh. Bad U Blei u la ri ïa kane ka Hallelujah. Nineveh. Hallelujah. This is the power of prayer. Kane ka dei ka bor jong ka jingduwai. Amen. So each one of us, we are called to pray. Baroh na pdeng jong ngi la khot ba ngin duwai. So before we go to the next level of our ministry, Hashwa ba ngin leit ha kawei pat ka kyrdan jong ka jingshakri. Prayer is the first step. Ka jingduwai ka dei ka bynta ba nyngkong. Hallelujah. Hallelujah. Secondly, we can come to another role of women. Ngin ïa leit ban peit sa ka bynta kawei pat, ka bynta jong ki kynthei. Women as witnesses for Christ. Ki kynthei kum kita ki nongphla ïa U Khrist. We have seen in the life of a Samaritan woman. Ngi i ha ka jingim jong kane ka kynthei nong Samaria. John chapter 4, 29 and 30th. Na ka gospel ka jong u Ïoannis. This forgiven woman. Kane ka kynthei. After she met Jesus Christ, Hadien ba ka la ïakynduh ïa U Jisu. She was changed completely. La pynkylla bak la bak ïa ka. And she went to her village. Ka la leit sha ka nongrit jong ka. She went to her village. Ka la leit sha ka nongrit jong ka. And tell her, the villagers to come and see the Messiah. Ka la leit ban ïathuh ïa kina ki nongshong shnong ban wan ban ïohi ïa u Messiah. And the villagers said, Bad kita ki nongshong shnong ki la ong. In verse 40, Ha ka dkhot ba 14. Now we believe not because what you said. Ka dkhot ba 40 ka ong, mynta ngi la ngeit ym namar kaei kaba pha la ong. For we ourselves have heard him and we know that indeed the Christ, Savior of the world. Naba ngi la ïohsngew ma ngi hi ïa u, bad ngi ïatip ba une u long shisha u Khrist, u nongpynim jong ka pyrthei. And the whole village come to the Lord Jesus Christ. Bad kata ka nongrit baroh ka la wan ban tip ïa u Jisu Khrist. If each one of you this afternoon, Bad na pdeng jong phi baroh ha kane ka nohphai sngi. I believe around 200 women are here, right? Nga ngeit ba la kumno kumno ngi don 200 ngut ki kynthei hangne. We take this responsibility Ngi shim ïa kane ka jingkitkhlieh. to go from here Ban leit nangne. to our respective places that we are living. Sha ki jaka kiba ngi don. To our workplace, Ha ki jaka trei. school and college and university, Ha ki skul, ha ki or wherever we are. Ha ki college, ha ki skul ba hangno hangno ba ngi don. We take this message Ngin shim ïa kane ka khubor. and spread the good news of the Lord Jesus Christ. Ban pynsaphriang ïa ka khubor babha u Jisu Khrist. In no time, the whole city of Shillong will come to the Lord Jesus Christ. Ba ka nongbah Shillong ba Hallelujah. kan wan sha u Hallelujah. Hallelujah. So the Lord is going to use women in these days Bad U Blei un pyndonkam ïa ki kynthei ha kine ki sngi ba mynta. to spread the good news of the Lord Jesus Christ. Ban pynsaphriang ïa ka khubor babha u Jisu Khrist. The Bible tells us Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. it was the first person at the cross was women. Kata ka kynthei ba nyngkong kaba don ha diengphna ka dei ka kynthei. The last person at the tomb was women. Kata ka kynthei kaba khatduh ruh ha kata ka jingtep ka dei ka kynthei. And the first person to proclaim the resurrection of Jesus Christ was women. Ka kynthei ruh kaba ki briew ba nyngkong ruh ban pynbna ïa ka jingmihpat u Jisu ruh dei ka kynthei. Hallelujah. Hallelujah. We are women of faith. Ngi dei ki kynthei jong ka jingngeit. To proclaim the good news of the Lord Jesus Christ. Ban pynbna ïa ka khubor babha u Jisu Christ. To spread the gospel of the Lord Jesus Christ. Ban pynsaphriang ka gospel u Jisu Christ. So that through us, ba lyngba jong ngi, many people will come to the Lord. Bun ki briew kin wan sha u Trai. Hallelujah. Hallelujah. We are the ambassadors of Christ. Ngi long kita ki nongkit ktien Syiem Christ. And the Bible tells us Lydia, Ka Baibl ka ïathuh ruh shaphang ka Lydia. She was apparently a rich woman. Ka dei ka briew kaba riewspah. A seller of purple. Kaba shait die ïa kine ki jaiñ saw bthuh. She went from place to place. Ka leit na kawei ka jaka sha kawei. After she met Paul and Silas, Haba ka ïakynduh ïa u Paul bad u Silas, God changed her heart completely. U Blei u la pynkylla ïa ka dohnud jong ka. And the Bible tells us in the books of Acts chapter 16:14 to 15. Ka kitab Ki Kam ki Apostol 16 lynnong ka dkhot 14 haduh 16. She and her household were baptized. Ma ka bad ka ïing jong ka baroh la pynbaptis. And the Bible tells us that she opened her house Bad ka Baibl ka ïathuh ba ka plie ka ïing jong ka. to welcome the people of God, Ban plie the servants of God to come and stay in her house. Ïa ki shakri ki jong U Blei ban wan ban sah. Not only that, Ym dei tang kumta. Some scholars say Ba ki don kita ki nongthok when she went from one place to another place, especially in the royal family, Ka leit na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, khamtam ha ka ïing jong kine ki syiem. She spread the good news of the Lord Jesus Christ. Ban ïathuh ïa ka gospel kaba bha. And she was the one who take lead the church at Philippines. Ka dei ma ka ruh kaba ïalam ïa ka balang hapoh Philippines. Hallelujah. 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 We come to the point number 3. Ngin wan mynta sha ka bynta kaba lai. Women as a teacher and counselor. Ki kynthei kum kita ki nonghikai bad ki nongsyllok. This morning you have heard the message from Sister Lisa. Mynne mynstep ngi la ïohsngew ïa ka khubor How she shared the responsibility of women. Ba i la bynta shaphang ka jingkitkhlieh jong ki kynthei. Though we are not called to be the teacher in the school, Wat la ym shym la khot ïa ngi college or university, ha ki skul, ki college, ki skul ba, but we are teachers at home, right? Hynrei ngi long ki nonghikai ha ïing, ym dei? The first education is from home. Ka jinghikai kaba nyngkong eh ka dei na ïing. And it's the responsibility of the mothers to teach our children Ka dei ka jingkitkhlieh jong ki kmie ban hikai ïa ki khun in the right way of the Lord, ha ka lynti kaba dei jong U Trai. That they should not depart from His word. Ba kin ym kynriah noh na ka ktien jong U. Hallelujah. Hallelujah. And Paul wrote to Titus. Bad u Paul ruh u thoh sha u Titus. He said in Titus chapter 2, verses 3 to 5. Ha u Titus ka lynnong kaba 2, dkhot ba 3 haduh ba 5. He said, "I would like to encourage the older women U ong ba nga kwah ïa kaban pynshlur ïa ki kynthei kiba la kham san. to be reverent in all behavior, Ba kin long kiba sngewrit ha ki jinglong baroh. teachers of good things." Kita ki nonghikai jong kiei kiei kiba bha. Hallelujah. Hallelujah. We are called to be the teachers of good things, not of the bad things. La khot ïa ngi ba ngin long kita ki nonghikai ïa kiei kiei kiba bha. Hallelujah. To teach your young women to love their children. Ïa kaban hikai ïa ki kynthei kiba dang samla ban ïeit ïa ki tnga. To be obedient to their husband. Ban long kiba ïeit ïa la ki lok. That the word of God may not be blasphemed. Ba ïa ka ktien ka jong U Blei yn ym kren beiñ. Hallelujah. Hallelujah. We are called to be the teacher and we are called to be the counselor. La khot ïa ngi ba ngin long ki nonghikai, Especially in today's time. Khamtam ha ki por ba mynta. We should have the heart Ngi dei ban don ka dohnud. for the people who go astray from the Lord. Na ka bynta ki briew kiba la long jngai na U Blei. And personal counseling is very important in these days. Bad kita ka jingïasyllok kaba marmet ka long kaba donkam. People will not come to the church. Ki briew ki wan sha ka balang. People will not come to the public meeting. Ki briew kin ym wan sha ki jaka kiba ngi pynlong. But only through personal, one-to-one, Hynrei lyngba kata ka jingïasyllok ba marmet. It is easy to lead to the Lord. Ka long kaba suk ban ïalam sha U Trai. Hallelujah. Hallelujah. I would like to encourage all the women Nga kwah ïa ka ban pynshlur ïa ki kynthei to take this responsibility ba ngin shim ïa kane ka jingkitkhlieh that we are called to be the teacher and the counselor ba la khot ïa ngi ba ngin long ki nonghikai bad ki nongsyllok in the kingdom of God. ha ka hima U Blei. Point number 4. Ka bynta ba saw. Women and men as co-workers in God's kingdom. Ki kynthei bad ki shynrang ki long ki nongïatreilang ha ka kam ka jong U Blei. In the book of Joel, chapter 2, verse 23 and 28, Ha ka kitab u Joel ka lynnong kaba 2, ka dkhot and Acts chapter 2:17 and 18. Ki Kam ki Apostol 17, ka dkhot kaba 18. Bible tells us, Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. And it shall come to pass in the last days, Ba kan jia ha ki sngi kiba khatduh. I will pour out my spirit on all flesh. Ba ngan theh buk ïa u Mynsiem ïa ka doh baroh. Your sons and daughters shall prophesy. Ba ki khun kynthei bad ki khun shynrang jong phi And also in my men servant and on my maid servants. Bad kita ki shakri kynthei bad shynrang. I will pour out my spirit on those days. Ngan theh ïa u Mynsiem jong nga ha kita ki sngi. Hallelujah. Hallelujah. This was the prophecy by prophet Joel. Kane ka dei ka jingïathuhlypa jong u nongïathuhlypa Joel. And the fulfillment of this prophecy was in the book of Acts chapter 2:17 and 18. Bad ka jingpyndep ïa kane ka jingïathuhlypa ka dei ha ki Kam ki Apostol. And we are living in these days of the Holy Spirit. Bad ngi im ha kine ki sngi jong u Mynsiem Bakhuid. The promise is for each and every one of you. Ka jingkular ka long na ka bynta jong phi baroh. Hallelujah. Hallelujah. Men and women. Kynthei bad shynrang. To be filled by the power of the Holy Spirit. Ban long kiba la dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid. And the Bible tells us Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. in the book of Acts chapter 1 verse 14. Bad na ka kitab, na ka Kam ki Apostol ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 14. So men and women were all together in the upper room. Ba ki kynthei bad ki shynrang ki don lang ha kata ka kamra. And in the day of Pentecost, Bad ha kata ka sngi Pentecost, men and women were filled with the Holy Spirit. Ki kynthei bad shynrang la pyndap ïa ki da u Mynsiem Bakhuid. Hallelujah. Hallelujah. And men and women went outside to preach the gospel, to preach the resurrected Christ. Kynthei bad shynrang ki la mih shabar ban ïalap ïa uta u Khrist ba la mihpat. And it is a high time for the women in these days. Ka long ka por kaba la dei eh na ka bynta jong ngi ki kynthei ha kine ki sngi. We should not think that our job is only in the kitchen. Ngim dei ban pyrkhat ba ka kam jong ngi ka dei tang ha kamra sha ja. But God will raise up many women in these days. Hynrei U Blei un sei shibun ki kynthei ha kine ki sngi. Hallelujah. Hallelujah. Who would listen to his call. Ki ban shahshkor ïa ka jingkhot jong u. And God is going to use them mightily. Bad U Blei un pyndonkam bor bha ïa ki. And this is the high time before the coming of the Lord Jesus Christ. Bad kane ka dei ka por kaba la ih bha. And the Lord wants to fulfill his prophecy Bad U Blei u kwah ban pyndep ïa ka jingïathuhlypa. through each and every one of us women. Hapoh jong ngi ki kynthei baroh. So we should walk together with men. Ngi dei ban ïatreilang bad ki rangbah. Hallelujah. Hallelujah. Men could not fulfill the work only from them. Ki rangbah ruh kin ym lah ban pyndep tang na ka liang jong ki hi. We have to give our heart, our hands and feet together with them. Ngi dei ban ai ki kti bad ki kjat jong ngi ryngkat. Work for the kingdom of God. Ban ïatrei na bynta ka hima. Hallelujah. Hallelujah. And the Bible tells us, Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. Priscilla and Aquila, Priscilla bad Aquila. Wife and husband. Kine u shilong. In the books of Acts chapter 18 and 26, 18 verse 26. Na ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 26. Paul wrote also in the book of Romans chapter 16 verse 3 onwards. U Paul ruh u thoh sha ki nong Rom lynnong ba 16, dkhot ba 3. He said, "Greet Priscilla and Aquila." U ong ban ai khublei ïa Priscilla bad Aquila. They are my co-workers Ki dei ki nongïatrei ryngkat in the kingdom of God. Ha ka hima U Blei. Hallelujah. Hallelujah. Especially if your husband is in the ministry, Khamtam lada ki lok jong phi ki dei ha ka jingshakri. I would like to encourage all the wives. Nga kwah ban kyrpad ïa ki kynthei, ki tnga jong ki. To work together with your husband. Ban ïatrei ryngkat bad ki lok jong phi. To see the stability Ban ïohi ka jingskhem in the work of the Lord. Ha ka kam U Trai. When both husband and wife serve the Lord together. Ba u lok bad ka lok kin ïa shakri lang ïa U Trai. Hallelujah. Hallelujah. So what we have heard from the chairperson of the session. Kumba ngi la ïohsngew na i nongïalam ïa ka jingïaseng ha kane ka session. In the Gospel of Luke chapter 8 verse 1 onwards. Ha ka Gospel ka jong u Lukas. In the ministry of Jesus Christ. Ha ka jingshakri jong u Jisu Khrist. Women come together and supported him. Ki kynthei ki la wan lang ïa ka ban kyrshan ïa u. Hallelujah. Hallelujah. And we need women in these days. Ba ngi donkam ïa ki kynthei ha kine ki sngi. To walk together with God. Ban ïatrei ryngkat lang bad U Blei. To walk together Ban ïatrei ryngkat lang. With men in the kingdom of God. Bad ki rangbah ha ka hima U Blei. And the Bible tells us Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi. In the book of Micah chapter 6 verse 4. Ha ka kitab u Mika ka lynnong ba 6 dkhot ba 4. Miriam walked together with Moses and Aaron. Ka Miriam ka la ïaid ryngkat bad u Moses bad u Aaron. To lead the Israelites from Egypt till they reach the promised land. Ban ïalam ïa ki khun Israel napoh Egypt haduh kata ka ri jong ka jingkular. That's why prophet Micah said, Kumta u nongïathuh lypa Mika u ong, The Lord said, "For I have brought thee out of the land of Egypt." U ong, nga la wan ïalam ïa ki briew na Egypt. And redeemed thee. Ban pynsiewspah ïa pha. I sent before thee Moses, Aaron, and Miriam. Da kaba phah sha phi ïa u Moses, u Aaron bad ka Miriam. So Miriam is the co-worker with Moses and Aaron. Kumta ka Miriam ka dei ka nongïatrei ryngkat bad u Moses bad u Aaron. And the Bible tells us in the book of Exodus chapter 15, 20, 21. Bad ka ktien jong U Blei ka ong na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 15, 20, 21. Miriam the prophetess, the sister of Aaron, Ka Miriam kaba dei ka nongïathuh lypa, ka hynmen u Aaron. Took a timbrel in her hand, and the women went out after her with timbrel and dances. Ba ka la bat ïa kata ka shakuriaw ha ka kti jong ka. She was the song leader. Ka dei ka nongïalam ïa ka jingrwai. I appreciate the worship team of NEIFCC women. Ïa kine ki nongïalam ïa ka jingrwai ha ka NEIFCC, kiba dei ki kynthei. They are so anointed, full with the power of the Holy Spirit. Ki long kiba la pynshlur, kiba dap. We felt the presence of the Lord during praise and worship. Ngi sngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei lyngba ka jingrwai. I would like to encourage you, keep going on. Nga kwah ban pynshlur ïa phi, nang ïaid shakhmat. And the Lord is going to use you more and more for your ministry. Ba U Blei un pyndonkam shuh shuh ïa phi ha ka jingshakri. Hallelujah. Hallelujah. And finally we'll see the last point. Bad khatduh ngin ïa peit sha ka point. Women as leaders. Ki kynthei kum ki nongïalam. Hallelujah. Hallelujah. Women as leaders. Ki kynthei kum ki nongïalam. So, I believe that most of you in this meeting, there are leaders in the church. Bad nga ngeit ba kham bun na pdeng jong phi kiba don hangne, phi dei ki nongïalam ha ki balang jong phi. Hallelujah. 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 And the Bible tells us in the book of Deborah, Bad ka Bible. Sorry, in the book of Judges. Bad ka Bible ka ïathuh ïa ngi ha ka kitab Ki Nongbishar. And Deborah was one of the example of the leaders. Ba ka Deborah ka dei kawei na kita ki nuksa kum ka nongïalam. She was the prophetess and the judge over Israel. Ka dei ruh ka nongïathuh lypa. And under her leadership, Bad hapoh ka jingïalam jong ka. God, let's read in Judges chapter 4, verse 8 and 9. Ki Nongbishar, kitab Ki Nongbishar, ka lynnong kaba 4, ka dkhot ba 8 bad ba 9. Barak said, Te u Barak u la ong, "If you will not go with me, then I will not go. Lada phan leit lem bad nga. If you will not go with me, if you'll go with me, then I will go, but if you will not go with me, I will not go." Lada phan leit lem bad nga, te ngan leit keiñ, hynrei lada phan ym leit lem bad nga, ngan ym leit. Then she said, Kate ka la ong, "I will surely go with you. Ïa ka ban leit ngan leit lem bad me. Nevertheless, there will be no glory for you in the journey you are taking." Pynban men ym ïoh burom ma me na kane ka jingleit. For the Lord will sell Sisera Naba U Trai un die noh ïa u Sisera into the hand of women. Ha ka kti ka kynthei. So the Lord needs strong and courageous women in these days, like Deborah. U Blei u donkam ïa ki kynthei kiba shlur bad kiba khlaiñ kum ka Deborah. I think the time is. Hallelujah. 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 God will raise up Deborah in these days. Blei un pynïeng ïa ki Deborah ha kine ki sngi. Hallelujah. Hallelujah. God will raise up like Miriam in these days. U Blei un pynïeng kum ki Miriam ha kine ki sngi. God will raise up many women for the ministry. U Blei un pynïeng shibun ki kynthei ha ka jingshakri. God is looking at you this afternoon. Bad U Blei u peit sha phi ha kane ka nohphai sngi. Who is willing to say, "Lord, I am here"? Mano kita kiba long la kloi ban ong, Trai, nga don hangne. Shall we all rise up together? To ngin ïa ïeng lang baroh. We'll rise up together. Ngin ïa ïeng lang baroh. And God, make me as a prayer warrior. Ba ngin ong, Trai, pynlong ïa nga kum kata ka nongduwai. God, make me as a witness for you. Trai, pynlong ïa nga kum kata ka nongsakhi. God, make me as teacher and counselor into your kingdom. Trai, pynlong ïa nga kum ka nonghikai bad ka nongsyllok. God, make me as co-workers in your kingdom. Trai, pynlong ïa nga kum ka nongïatreilang ha ka hima jong me. God, make me as leader in the church. Trai, pynlong ïa nga kum kata ka nongïalam ha ka balang. The Lord is calling each one of you this morning. U Blei u khot ïa ngi ha kane ka nohphai sngi. We lift up our hands to God. Ngin rah ïa ki kti jong ngi sha jrong. And say, "God, I am here. Ban ong, A Trai, nga don hangne. Use me for your glory. Pyndonkam ïa nga na bynta ka burom. Use me for your glory, Lord. Pyndonkam ïa nga na bynta ka burom jong me. I'm nothing of my own. Kam don ei ei na nga. But I need anointing of the Holy Spirit. Nga donkam ïa ka jingpynshlur. I need the power of the Holy Spirit that fall upon me, O God. Nga donkam ïa ka bor U Mynsiem Bakhuid. Shall we all cry out to God? To ngin ïa leit ban ïaid ha ka khmat jong U Trai. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, Rima Karala Mashandara Laba. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Here we are, oh God. Here we are, oh Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah, Lord Jesus. Use each one of us this afternoon, oh Lord, for your glory, oh Lord Jesus. Trai bakordor, hallelujah. Let our ministry will grow from one level to another level, oh God. Shim ïa ngi ko Pa bakordor, hallelujah. We are here, oh God, hallelujah. Kum kita ki nongduwai. Response to your call, oh God, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. I just pray that the mighty anointing of the Holy Spirit will fall upon you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive the power of God. Receive the anointing of the Holy Spirit. Oh, receive the clear vision from God. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. God is going to use you mightily in these days. God is going to raise you up. Hallelujah. God is going to elevate women in these days for His glory. Hallelujah. Oh, Rabashikara Lamanana Mashande. Oh, Riala Labayande, Lord. Oh, Riala Labara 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 Labara. Let the power of the Holy Spirit come upon you. Receive the power of God. Receive the anointing of the Holy Spirit. Oh, right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Be filled with the power of God. Be filled with the power of God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh, hallelujah. Oh, Rabashikara Labara Labayande. Oh, Rima Kara Lamanana Mashatara Labayande. Oh, Rabakara Labara Labayande. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Use, Lord Jesus, men and women in these days, oh Lord. Oh, to work for your glory, oh Lord. To have a part in the ministry, oh Lord. Oh, Rima Kara Lama Shandara Labara Labayande. Hallelujah. Rima Kara Labara Labayande Labayande. Oh, Rabasikiria Labara Labashande. Hallelujah, Jesus. Oh, Rima Kiria Labara Labayande. Oh, Ria la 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 Shande la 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 Shande. Rima Kara la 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 Shande. Oh, Ria la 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 la. Oh, hallelujah. Hallelujah. The Lord says, The Lord says, Trai u ong, be strong and courageous women. To long phi kiba shlur ba khlaiñ. I have chosen you with a purpose. Nga la jied ïa phi ryngkat bad ka jingthmu. You are special to me, says the Lord. Phi long ba kordor ha khmat jong nga, ong Trai. You are special to me, says the Lord. Phi long ba kordor ha khmat jong nga, ong Trai. Be strong and courageous, says the Lord. To long kiba khlaiñ bad kiba shlur. Do not afraid, says the Lord. Wat long kiba sngew. I am with you, says the Lord. I am going to use you more and more in these days. Oh, Rabashikara Labayande. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, Ribakara Labayande. Oh, Riala Labashandara Labayande. We thank you, Lord, for choosing each one of us, Lord, as the true vessels into your kingdom, oh God. Oh, we bless you, oh Lord. We glorify your name. Oh, ngi kyrkhu ïa ka kyrteng jong me, Trai. Oh, Rabashikiri ala labayande. Oh, Riala labara labashi. Keep talking to God. Keep talking to God. Keep talking to God. Keep talking to God. Hallelujah. Oh, Rima Shiri ala labara labayande. Oh, Riala la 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 shakara labayande. Oh, cry out to God. Cry out to God. There will be transformation. There will be transformation. Hallelujah. Oh, the Spirit of the Lord is here. The Spirit of the Lord is here. Hallelujah. Oh, Rima kara la bashanda la bayande la bashande. Ritikiri ala la mayande ri ala la bayande. Oh, open your hearts to God. Open your hearts to God. Hallelujah. Oh, Rima kara la bayande. Cry out to God this afternoon. Cry out to God this afternoon. Hallelujah. Oh, Rima kara la mashatara la bayande. Oh, Rima kiri ala la bayande la shandara la bayande. Hallelujah. La bashande. Uri siti ti ti ti. Uri ba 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 ba. Shala la bara la bayanda la bara la bashata la bayande. Oh, ria la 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 shanda la bayande. Rasi koro la mashikiri la la baseto. Risikiria la la bayando. Orima kera la bashanda la bashande. Rasikoro lo wara la bashanda la bashande. Risikiria la la bayande. Orama koro lo doro lo shande. Oriba kera la bashande. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Be filled with the power of God. Be filled with the anointing of the Holy Spirit. Hallelujah. Urima karala mashandara la bayande. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Yes, God. Hallelujah. Uria rara basikiria la la bara la bayande. Rukira la mashandara la bayandara la bashande. Rabakoro lo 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 shatara la mama mama mama. Oh, rabasikira la bashatara la manana ma. Risikiria la la basandara la mashekara la bayande. Oh, riba kara la ma. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Shandara la manana ma shandara la basikura la ba. Risikuru lu duru lu shandara la bara la ba sha. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, ria la la ba shande, riba kara la ba shande. We bless your holy name, O Lord Jesus. Hallelujah. Oh, riba kara la ba shande. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. We glorify your holy name, O Lord Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. We give you all honor, glory, and power to you, Lord Jesus. You alone deserve the glory, O Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Amen. God bless you. Blei un kyrkhu ïa phi. Blessing and empower a gift of the Lord. Ka Ka burom, ka jingïaroh, ka jingïaroh baroh ka rong sha U Blei. And I hand over this time to the chairperson of the meeting. Nga aiti ïa kane ka por sha i nongïalam jong ka jingïaseng.